Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ryngkat lang bad ka jylla hi baroh kawei, ka shnong Rongmesek kaba don ha Ri Bhoi District, ha ka 21 tarik u bnai Kyllalyngkot 2021, ka la rakhe ïa ka jingdap 49 snem ha ka jingïoh jylla ba pura jong ka jylla Meghalaya, da kaba pynkup burom kyrpang ïa ki san ngut ki riew ïaleh Hill State jong ka jaitbynriew Karbi, ha kaba ar ngut na ki ki dei kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Kine ki riew ïaleh Hill State kiba shong ba sah ha ka shnong Rongmesek, ki dei ruh kiba la mih pyrthei naduh ki snem 1951 eiei lyngba ka Hill State Movement, kiba kynthup ïa u Valerian Hing Timung kum u nongïalam na ka kynhun na Rongmesek ha katei ka por, bad u Jaipo Thang Taro, bam kwai ha dwar U Blei, katba u Dominic Timung, u Joy Taro, bad u Chikrau Timung, ki dei kiba dang im haduh mynta mynne. La ïathuh ruh ba kine ki riew ïaleh Hill State ki la mih pyrthei ha kito ki snem da kawei ka thong ban pynïoh ïa ka jylla Meghalaya ka jylla kaba pura, da kaba ki la mad ruh ïa shibun ki jingeh ha ka jingïaid lynti kum ki volunteer jong ka Direct Action ka Hill State People's Democratic Party, ha kaba ki la mih na la ka shnong bad ïeh noh shadien ïa la ka ïing ka sem, ïa la ki khun ki kti, bad ïa kiba ïeit ba thoiñ, ha kaba ki la shah kem bad shah set byndi ha ka sorkar Assam kaba la pyntroiñ ïa kane ka jingïakhun ha kato ka por. Ka la mih ki khlawait, la ki nongïaleh Hill State kaba pura, ma. Te kine ki nongïaleh Hill State kiba don mynta, ki dei kiba la shah kem. Long kiba la shah kem, kiba la shah set hapoh phatok, ma, hapoh byndi, haduh ba ynda ki la ïoh ïa kane ka Hill State kaba pura. Ym ba shu leit, hynrei kine ki long tang kiba shah kem. Te don kiba la sdang ïaleh haduh 19 snem, mo, naduh ka snem 1951 ter ter haduh ynda la ïoh syndon ka full Hill State. Te kine kiba ïaleh napoh shnong jong ngi ym ba ki ïaleh lang ha la ha la ki group. Bad ka por ba shah kem ruh ha la ha la ki group. Te kine ki long ki certificate long kiba la issue, 11 tarik April 1970 ka sngi ba ki ïa lait na byndi. Ma, te kine ki dei kiba shah kem, kiba kynthup lang ïa ki 304 ngut kiba shah kem, kiba ha katu ka por ba ki ïaleh Hill State, mo, ki ïakhun na ka bynta ban pynïoh ïa ka jylla kaba pura. Te nyngkong, naduh ka snem 1951 ter ter, ha katu ka por ka sorkar Assam ki kwah ban pyntreikam kane ka official language da ka ktien Assamese, mo. Te kine ki briew jong ngi ka ha katu ka por kam pat dei ka state, ta ka daw ngi demand ba ngin ym shah, ngi la pyrshah, ha katu ka por dang dei ka APHLC. Te kumta ki la ïaid ter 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 ter, te naduh ka snem 1968, ka la mih noh ar kynhun. Te ha katu ka por ka Indira Gandhi ka la pynbna bad ka la mut ban ai da ka sub-state, ym dei ka state kaba pura. Te shi group ka HSPDP kam hun bad ka la mih noh na ka, ki la seng noh ïa kane ka HSPDP ba la ïalam da u ma Hopingstone Lyngdoh. Te kawei pat ka party long ki kwah bad ki hun ïa kane ka sub-state. Te kumta kine ki la leit tur hapoh District Council, kumta ter ter ki la shah kem. Don kiba wan phai, ki ïa wan phet noh, hynrei ïa kitu kiba wan phet long ngi khlem kheiñ shuh kita kiba ïaleh Hill State. Hynrei kine ki long kiba la shah kem haduh hangne ka don ka certificate kaba ki la ïoh. Te ki la pynkut haduh ka sngi ba jop syndon, ha ka 21 tarik u bnai January 1972. Te kine ki dei ki leader nangne napoh shnong jong ngi, wat la dei ka shnong kaba rit, hynrei don ki khlawait na ka bynta ka state jong ngi. Kumta ngi sngew sarong ba wat ka shnong kaba rit, hynrei don kine ki riewshlur, ki riewkheiñduh, ki la 19 snem ki la ïakhun ban pynïoh ïa kane ka Hill State kaba pura. Kumta ka dei ka kamram jong ngi ba ngin kynmaw, ngin burom ïa ki, lada ngim burom ngi klet, te ka mut kan long sep ei ma, kan long ym don shuh ba kynmaw. Bad hadien te kan shu klet noh. Kumta balei ngi sdang naduh ka snem 2009 ngi shait pynlong man la u snem ba ngin kynmaw ïa ki, khnang ba ki khun ki pateng jong ngi kin kynmaw ïa ki, ki bahaïing hasem ruh kin ym klet ma, khamtam lei na ka bynta ka state jong ngi baroh kawei ba ngin ïa kynmaw mynta ka sngi, ka sngi ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura. Te haba nga pyrkhat da la ka jong ka shnong, nga ïoh mut em na ka bynta ïa la ïa de, hynrei na ka bynta jong phi ki nongshong shnong, ki longkmie ki longkpa, ki hep ki barit, bad ki samla shynrang, samla kynthei kumjuh. Balei? Namar ba ngi dang long ki briew kiba sahdien bad ka shnong kaba rit. Haba phi ïa kwah ïa kaei kaba nga shem ha ka jingleit patok jong nga, hynrei ngam lah ban ïathuh namar ka la slem. Kaba nyngkong ka long kumba la mait phang da u rangbah shnong jong ngi, ba ka jingïaleh Hill State jong ngi ka long baroh, em tang ka party jong u Hopingstone Lyngdoh, hynrei baroh. Bad ha kata ka por, ka jingdawa jong ngi bad ka jingkren jong ngi ka long, ngi kwah ka Hill State. Ka ktien nongwei ka ong, we want Hill State. Lada ngi leit sha Umden hapoh Ri Bhoi, lada ngi leit sha ki thaiñ Maram, lane wat ha Garo Hills ruh, ka jingpyrta ka long kajuh, ngi kwah Hill State, ngi kwah Hill State. Hynrei ha kaba kut ngi la don ar tylli ki jingpyrkhat lane ar party. Kine ki rangbah jong ka APHLC ki la kwah ban pdiang noh kata ka sopti katkum ka jingtyrwa jong ka Indira Gandhi, kumba la ong u rangbah shnong jong ngi. Hynrei ka party jong u Bah Hopingstone Lyngdoh ki jingskhem ba ngim kwah kata ka sopti, hynrei ngi kwah kata ka full state, ka mut ka state kaba pura. Te ka jingïaleh lane ka jingïapyrshah ka long para ma ngi, para Khasi. Ngi kwah kata ka full state, ka mut ka state kaba pura. Te kumba la ong u rangbah shnong jong ngi mynne, ba ngi don la ka jong ka jong ka group, haba ngi leit pyrshah ïa kata ka sub state. Don kiba leit tur hapoh ka Seng Khasi. Katba ma ngi pat ngi tur hapoh ka District Council. Namar hangtei ki ïarai ba ngin pdiang noh kata ka sub state. Paralok, lada ngi mynjur lada ngi pdiang kata ka sub state, nga ngeit haduh kine ki sngi ruh ngi dang don hapoh ka sub state, ngim pat ïoh kata ka full state. Te namar ba ngi don ka jingpyrshah, ngi shah kem kein. Nyngkong ngi shah set hapoh ka jil jong ka hapoh Shillong. Hangto ngi sah kumba lai miet lai sngi. Namar ba ki long ki jingshah shitom bad ki jingshitom, ngi shah jingïeit haduh lai miet lai sngi, khlem bam khlem dih. Te namar kata, kine ki nongpynjah jong ka jil ki la transfer noh ïa ngi hapoh ka patok Guwahati. Hangtei ruh ngi don ki jingshitom. Khamtam lei phi tip ba hapoh Assam ka don ka jingshit. Te ngi shah dait ki skaiñ, ngi shah dait kine ki simat, ngi shah dait kine ki jynreng, kumba ong ka ktien Bhoi ïong ngi. Te phi tip ba ka jingshitom ka long kaba ïur. Teng teng haba ngi pyrshah, ngi shah tied ïa ki pulit. Namar ngi don ka jingpyrshah ha ka rukom bam, ha ka rukom dih, ha ka rukom thiah, ha ka rukom dem.